Da wan ha lobby ruh la wan beit da ka over power beit. I khan bro, don bad u Blue Criminal, don bad ka MP40 Poker. Yeah, boy. Peit tang kane Poker bad ha kti ruh enemies di ini bhai la phet hi le enemies kat. Kane ka Poker ka jingkhlaiñ damage jong kane ka Poker kam dei shuh kaba kai. Bad sa une Criminal ruh ka jingtough jong une Criminal kam dei shuh ba kai. Sa kane ka backpack ba kit hadien ruh la wai la free ïa nga leh. Bad kane ka account ka dei ba la tyrwa die ha ka dor ba bit bha bad kaba biang bha bad kaba bad katkum ka price bad katkum ka dor mo. Te chalo ngan ym ban slem shuh ïa ka por, kito ba don interest sa comment bad sa peit kut ïa kane video, ngan sa batai ïa phi ha ka dor katno kane ka account la tyrwa die mo. Te ka price te ka dei ka price four. Te ngin ïa peit shuwa ïa kita ki, ngin ïa peit shuwa ïa ki riam mo. Te ki riam te ki don beit kine ki riam kiba, ki riam te kim da haduh katta than re. Ki don hi kitu wei ar lai saw san hynriew hynñiew haduh 33 tylli ki don ki riam bad ki don ruh kiba la shu spin bad ki don ruh ba la ïoh free mo. Te kitu kiba dei ki ïoh lehse ki dei ba thied ïoh, lehse don kiba kynthei ba thied kane account ruh, kine ki riam ki bundle ruh ki don ki chik kiba ler ba ler, ha kane account don ki chik kiba ler ba ler dei. Yeah, boy. Dei pynma dei, ba style style ki chik ruh. Te lehse don interest lehse sa kam sa ma phi ruh phi lah ban thied mo, lehse don ki kynthei ba kwah mo. Te kine pat ki don lehse ki dei ki shynrang kiba kwah ban thied kane account. Te kane ka tupia ka dei ka tupia kaba mynta por shit khnang ban dup lait ban fail ki jik ban ïong ka dur ka dar, te phi hap ban tap da kane ka tupia khnang ba phin dih ka dur mo. Ïoh lehse phi ïong te ym don fail shuh ki jik ïa phi la phlot leh. Bad sa kawei ruh la dei por tlang kham dup ba khrep la ka bneng te ba khrep la ka bneng dup thah te hap tap da kane ka tupia mo ban dup syaid mo. Te just joking mo. Te ngin ïa peit tuk tak tuk tak ki riam. Une kane wei ba shong dor lut rem lut tam, une u top criminal golden, une ba phin spin une nga haduh 4000 diamond la lut. La spin une ngam pat ïoh re plus une wei ruh ani 4000 5000 ngam pat ïoh. Ngam pat ïoh ine criminal ani kiba ba bok te du tang shi spin spin la ïoh hynrei pas ni bok te du shi spin haduh 4000 5000 diamond ruh phim pat ïoh re ïa kane. Oh my God! Wow! Te chalo ngin peit ïa ki emote, emote don 18 tylli dei. 18 tylli ki emote, te emote kine nga sai bun kiba kham ïoh, kiba dang ïoh free. Te nga dei, hooid ine ruh ba ïoh free, ine emote ba ïoh free ba toh pha kitu kiba la thait ban lehkai rum mo, ki shong thait noh hapoh rud um ban rest ban jah thait mo mo, ban shong ha rud um ban kup da ine shi tri bad kitu ba la shah chet samla ruh phi lah ban shong jah thait ban pynngat jingpyngkai ha rud um ha rud wah mo ha ka por phi shoh tlot. Te chalo ngin ïa peit sa ki, ngin sa peit sa ïa ki gun mo. Kine kim da don than haduh katta katta, ki backpack ruh kim pat da don than haduh katta katta. Ïa ka don kali don tang 20 tylli dei. Kine kali ym donkam than ban peit mo. Te chalo ngin ïa peit noh sa ïa ki gun mo. Ngin peit sa ki gun kawei ka mi ngin hap peit shuwa ïa ki bogon, don tylli ki bogon mo. Ngin peit ki bogon mo kali. Kawei dei P90 level 2. Biang, wei, nangta ar tylli M1887 level 4, three dei MP5, four dei FAMAS, nangta M10 san bad hynriew ka SCAR. Hynriew tylli la don i bogon ha kane ka account bad ka dor ka dei ha ka dor kaba thiah bad ka dor ngan ïathuh ïa phi ka dor 2300 bad dang duna khyndiat ïa kata 2300 mo. Te kitu kiba don interest te sa phi sa lah ban ïakren ruh ngan ïakren hi. Te ngan ai number phone jong u trai jong kane ka account, phi lah ban ïakren hi, phi lah ban ïakynduh hi, phi lah ban ïathied hi. Bad phi hap ban ïakren hi da kaba shai khnang ban lait ban shah recover biang hadien lada don kitu kiba don interest ïa ka account mo. Te nga te tang kata hi ngam don ei re, te kiba sngewtynnat sa like bad share, subscribe ïa ka channel jong Bah Ahmad Sokmi, bad kiba don interest bad kiba don use sa comment ïa nga hapoh comment section, ngan sa ai number phone jong une u trai mo. Te bye bye, ngin sa ïakynduh pat next video.